Habai day baka jingwan jurip chomeli bat kumju ik jingerap nakaliang sordar ka Shnong peneng umyong ba Bernard Simyong loong ba ka Shnong kamla klem da a jingsongu ilaw nong mikman ubalalong ru kumju ru unong aibui nadu kisngi ki basdang halo kumnu wan penkre banile persya COVID-19 bat ru harkat ki jingerap ki bawai kiwi ki Dorbar Shnong ru ha ki jilang ki balalong hala ki dong bat ki Shnong ki lapen sngo ya kaju kasur haro ki kam bale sngo ba jong uemeli uba klem da thau ne peikmat ne ka jingsngo parti Katkum kecing tep jungi babun ki Dorbar Shnong ka Mairang konsi kadang pediang susu ialah ki nongsong Shnong ki menon payeng na ki jela ba per. Nidap lagi semua episar, bagi semua orang ro episar, bagi lasim kia hadu kata-kata, hak bede bat kini ke buat ke bamenta. Mai bala se khamnya nak kinong yalam, nak kinong mikmat, ki ba betong mapi, ya ki Shnong itau ki babun tang ni po Mairang konsi. Nai hak state ibro huwe hak ne Mairang konsumsi gidungi lelai nak por kila wan bar jua ban pej ban ain sim yengi kum ki no yalam Shnong majukuran borbor bah por sedang ya kini ka lockdown nomor bun ba ni don ke jing ting jisir jingren sim ha wede ban COVID-19 rai bun state of the king ni sutu ba sir ba yo ni COVID-19 la yo la ti benci be mo la ya ten rai bat hang jupor ni ru menang lam Shnong ni takle ba de ko le kota ne ak jingwan ju bizar na por ki aim sim ni ki batai ki gai yengi te kum bagalom mutang ni long relax nim da kuslai than ne kata ka jipang rei ni hap de kum nu ban penyor ban le ma khana bagli jipang kam de ban cha ka chno kha le ki lang sa lang ju ne se tu jingok panik mo tu jingok panik nang no le se ni la tham jaja la than da nim da chu tu jingok panik mo tu ni Mereka sedang ya mereka lockdown. Tiga ba ngasu tunat bisa kelompok kilawan expect yang ini ki quarantine center jungi. Bat kilawan peru yang tu kena kijungi kilawan hak tu quarantine center. Bakai ke ba ngakali nak tu kena katno kita tak jikman bisa. Kita keman tu kata-kata apa? Kumno kat untuk mo warlung satu cekompong oleh yang bu jika bisa kita kena kita semua keman tu kata-kata. Kita dalam kencing mesin dalam itu bizar, yang kita kerja mesin biru yang ini kumpulan yalam Shnong. Kumpulan mana? Jadi ini kumpulan yalam hadum ta, ini don apa yang kencing long, ini don kita kencing lagi kencing mesin, dan ini don pada boleh ketong dengan haban fresh bam, ban telakam yang kena Jepang berkamtam ban hikai yang kita ba dengan haban maintain kamtam yang kena social distancing. Kumbakalong renik Shnong jungi, renik Shnong balong kumka jikayo jukai hap, renik bun ba kipai ba jungi, kihapan wan hak renik Shnong. Di kapalai bersang mentela kami kene, renik upai ba usai upai ba, mo hapi pengenau nak sepur nak malas ni, kihapannya habia batai, habia ong, berdeban yang jengayu wipat, berdeban ya sakti, berdeban ya biak kelumar, berdeban ya kuklai kiti, bukan tak ni hikai kita, renik Kumba kalau lesi yang ini ba kalau dah kijing job lo, hamil ni berta. Ni pun kijing kelah lembah jom ni ka lockdown pun ba kijing kelah ko kibru jungi kelas tang bansutu ya kumnu ba minang batim. Gua cerita lesi ngim danang kata ka im mong ya le lemo ya lemo ka paman. Ni kumba kalau muta ni snow ba kibubun di nak snow jungi kila khamla ban le ba ha ka kom ban ya trailang ha ka inlang salang. So, thank you. Ban kerjaan mingi kum Shnong hakaba nilai penbet penbiang ikini kijaka nak umta ban bu ikini ki kun samla ki buan pili na sabar ni ki quarantine center ki jongi haki art li kijaka kum Shnong ni penpau ke jing kublai bat semuburam ya i ba i judon bat ni Shnong haki babun ki bantan adu ki banta ki beret adu ki banta ki bakrau tengi kerku kerdo i ni duai blai unang kerku i ai kamet ke bakot ke bakia i bai nang la ban trei khambhai kam bat kumjur ban chakri ba jong ka constituency bat kumjur bat ka ya ka jelahi bar koi ba baju ki sodan am ta Shnong klau hakabaje bat kum ka working center ka ba phi ye pe binya ka balong ka si bentar la ka jing te Kapten phi nak bentar ka Jingiakhun nak bentar ka yang jimpang COVID-19.
Ki Dorbar Shnong ki baper ki bahap apo ka Mairang konsensi ki laong ba ka jingon jurip jong numik mat sa ka yeng Dorbar thawan ha ka por ba ki pai ba ki do mun siem na ka daw ka jingkiu jong ka jingpang uklam COVID-19 hapo ka jala ka dei ka dak jong ka jing ai mun siem tang ki hen re ki tu ki basa ha ki quarantine center ru kumjo u numik mat ka Mairang u bolong ru lompang ka yeng Dorbar thawan ka jala ba met ba lingdo ha ka si palai la lei ban jurip i baro ki quarantine center ki bodan hapo ka than bat ha ki Shnong baper paru kumju ki bodan hak Shnong penem yong ke bodan bon ki nong sa ban le quarantine le dia kini ki basa quarantine ha ki chika baper belatip kum ki committee quarantine center ki dei ki samla puli bat ki nong trai bela ki bon phai ne ki we pat ki jala ki bakan thop ru ka chaka ki batip kum ki red zone ha ka jingle jurep sa ki te ki chaka o meli kamai rang tang bo la su pendap tang ya ka kamram han re uda punlut ru ban yo ya pliu jumut bat ki to ki basa quarantine dak ba bod ki jing tha ka tran ka kot ka khia Kawai ke ba kumangakran duduk meneh man ki jinga keduk jongai ki sodar bagi dalam Shnong. Bat ki tu ki kena ki badan pok ki di quarantine center. Kai ke ba la penhun musim yang akalong ba nya yo I ba hapo Mairang konsumsi. Ha ka banga le jongo hidal jong. Ka jing job ya ka ya ki baro ki bede ha ka bede bat ka Jingiakhun ni COVID-19 kalong. Namar ka participation ka jingi simbenta. Na kalian sodar Shnong kiri rong ba jong Shnong bat khamtam na kalian jong ki pai ba ki dong Shnong jong ki Shnong baper ma kham ke jingi sim benta jong ki ngimla ban binti kena bangin laj nong ni u yang jengpang ni dang yu I benta na thai phi yu I la lep ni kendo di quarantine center ki baper ba kini ki kena willingly daga mon subhan jong ki kloy ke ban lep hakit ki jaka balabo di quarantine center ban chong ban sa ang tu kat kong ke jingpai ban ka Shnong ru ki Shnong baro khoi kita sim kya hadu kata bat mbe tang kataru kalong ki penting naru bakas sa ka Shnong ga jongki hakini kontes ka dei ga banong ka bobet biang bat niu I ba nakaliang ki Shnong ga per ki no senyang naga banta ka jing bejung biang jong ki na baro ki bes one bat ki basa hakini kontes center bat niu I ba kadi ke kenyang jengpang COVID-19 nginang la menyada tat kat ba ki pai ba bat ki nong yalam Shnong ki simenta lada ki pai ba ki nong yalam Shnong ki misim menta syu kata kamu ngayu I baka jinjar ka apa khamat nekat bagi nang isim kiahi ban pek ya ki barung ki bami po Shnong po thau kani kalong kawai ni ki jeda haduk mentahi bumdan da kuwi pat kala quarantine center ke bangal ti panga ki bade jong community quarantine center kawai ka dan halum soklor atli po mission sau tli santli po pedemyong nang ta kawai ka dan hano atli nong klau mo punyo kawai mo kara lightly nang ta ka dan institutional quarantine center bapet da kaliang office jong STUSBIL hapo Mairang ba nang ta ka dan kawai quarantine center hapo manai kini kini quarantine center ki ba labo na kaliang ki Shnong ki baper berkat bat ka jingetip na kaliang jong office jong u STUSBIL ni su thu ba ki kena ki bawan na sabar bobun kena ki kena puli mo bobun kena ki kena puli bat ki bobun ki kena ki baduk bat ki bakerduk ki beram kam ka jingeram kum ka jing ai min sim na kaliang jong ya ka jingetip kat jong ki ka jing ko jong ki kena ngaso baka dai bania dan mentala mati ko mi kapo makidang kitmi ki pa ki barang jing wat nakaliang ke soka kala ai ndai kidang don hi jing don kam ki ban ai kum ke jing rap ki ke ban long ke jing te ya kamet ki dong ki ha ka benta yo don kum punu ka kis ke ba klang bakin la ban job ya kan ka yang jing pang na ka benta ki dong Shnong pada kalong kani nga hadin mangalali ban jungo ban bisit ya ki ni quarantine center berkhot kalkum ka jingyo I ka jonga ya ka jingi simenta jong ki Shnong ka bangai I ba ki don ki jinglut jing sap ki don ki Shnong ki balot subo si hajar ka ki don ki Shnong ki balot adu 10 hajar ka lagi jong ka Shnong kalkum ka jingwan jong ki kena ki bawa na bar te ki don ki Shnong ki bala kham he la sing la kham ban perkhat dok ban pe kalkum ka jing don kam jong ki sna ki pandal ki sna ki ten kumbat kum ta nang taki volunteer apa Shnong pa tha te Shnong kan kam kam ka basuk pelinang no kinyo ai jing sap kum ka jing dan benta na kalen jonga baraka juga poru kalong ba ngayo I ya ka jing tren kat joki perkum ka jing dan benta jonga ambe tang tien re da ka jing support lam mikiru
mo ka contribution na ngaro kaniro kalong sibenta ka jing amin CBT bagi nang ya sakmat namang kani ka jing pang kamde bar kut la shai na la sisi ngin hab beteng kat bar 4 yo ya ki dawai de sin ki bede na kabanta inyo punya cepat